Ïoh ka sorkar NDA hapoh ka jingïalam ka BJP ïa ka jingbun briew tam ha ka election Lok Sabha da kaba ïoh 292 tylli ki shuki. Ïaid shaphrang ka jingïalang jong ka kynhun myntri ka sorkar pdeng ha ïing sah jong u myntri rangbah duh ka ri ban ïatai halor ban thaw sorkar thymmai ha ka sorkar pdeng. U Myntri Rangbah Duh ka ri mynta ka sngi u la thung ïa ki tynrai dieng ha Buddha Jayanti Park ha New Delhi hapoh ka Ek Ped Maa Ke Naam campaign ha ka sngi rakhe ïa ka World Environment Day. La rakhe ïa ka World Environment Day mynta ka sngi kum shi bynta ban pynsaphriang jingtip bad ban leh ei ei halor ka jingdonkam ba kyrkieh halor ki mat ba ïadei bad ka mariang sawdong sawkun. Ka National Testing Agency ka la pynbna ïa ka result jong ka National Eligibility cum Entrance Examination Undergraduate